Ka White Leopard ka la ïoh ban pynlong ïa ka one day knockout football tournament kaba 45 kilo hapoh madan ïalehkai ka shnong Langtor, Eastern West Khasi Hills, ha ka 29 tarik Risaw 2022. Ha kaba la wan ban ïashim bynta da bun tylli ki team, ïa kane ka jinglehkai la ïoh ban khang noh da u samla Tailin Lyngkhoi. Haba ai jingkren kum u kongsan, u la sneng la kyntu ïa ki nongïalehkai ba kim dei ban shu ïalehkai tang ban jop, hynrei ka donkam ïa ki nongïalehkai ba kin don ïa ka discipline khnang ban long kaba itynnad. U la ong ruh ka football kam dei eh tang ïa ki khynnah samla, hynrei wat ïa ki rangbah ruh ka donkam khnang ban ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. U la ong ruh ba ka jingïalehkai football kam dei tang ka jingïalehkai pynbyrngia, hynrei ka ai ruh ka kam ka jam, khamtam ïa kito kiba don ka sap, namar kata ki dei ban pyndonkam hok ïa ki sap ki jong ki. Na ka liang jong u samla Tailin Lyngkhoi, u la ïoh ban noh jingïarap sha ka tournament da ka song pisa kum ka dak ban kyrshan lem. Bun ki club kiba la shim bynta lang. Hynrei ha kaba khadduh ar tylli ki la poi sha ka final. Nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi baroh ar tylli ki club ba phin la ïalehkai bha. Hynrei kaba kham kongsan duh ka long ka discipline. Namar ka discipline ka long ba ha kaba khadduh tang kawei ka team kaban jop bad kawei ka dei ka runners up. Ka mut baroh ar tylli ki dei kiba jop. Ka jingïalehkai kam dei eh tang ban ong ban ïoh ïa ka jingjop. Hynrei ngi donkam ïa ka discipline ban long kum kita ki rangïalehkai kiba don ban pyni ïa la ki jong ki sap ki talent kaba phi don. Kaba ar ka long ba ka jingïalehkai sports khamtam eh ka football kaba kham famous ha kine ki jaka jong ngi. Ka long kawei, hynrei ngi donkam ïa ka discipline ban long kum kita ki rangïalehkai kiba don ban pyni ïa la ki jong ki sap ki talent kaba phi don. Kaba ar ka long ba ka jingïalehkai sports khamtam eh ka football kaba kham famous ha kine ki jaka jong ngi. Ka long kawei na ki lad kiban ïada, kiban ai wat ka jingkoit jingkhiah. Nga kynmaw ha kine ki sngi ba la dep, namar teng teng ngi lehkai football, ngi shim bynta ki jinglehkai dei tang por ba ngi khynnah. Hynrei ka jinglehkai barabor ka long kaba donkam. Ym tang ha ka por ngi dang khynnah, hynrei haduh ba ngi la rangbah. Ka long kawei na ki, ka long kaba kongsan eh tam eh namar ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ruh. Ban lait na ki jingmlien ba sniew. Khamtam eh kum phi ki samla, ha jaka ba phin ïoh ïa ka por, ba phin leit shongkai, ba phin leit bam, ba phin leit dih sngewbha, shim noh ïa kane ka lad ban shim bynta ha ki jinglehkai bapher bapher khnang phin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. Ym dei tang kata, kaba lai nga kwah ban ong ba mynta ka football kam dei shuh tang ka jinglehkai pynbyrngia. Khamtam eh ïa kito kiba don shisha ki sap ki talent. Kito kiba don shisha ki sap ki talent dei ban pyndonkam hok. Namar kane ka kam ruh ka dei kawei na ki kam ban ïoh kamai jakpoh. Ban poi shaduh uta u pud hap ban ïaid lyngba shibun ki jingeh, shibun ki dieng pyngkiang, hynrei hap ban trei shitom.